jingpule bemen kesmi. Jingpule nagi kam ki apostol kelenong ke baat po ar kad khot lai po bat kelenong ke baat po lai kad khot Henryu hadu khat wei. Urang ba sipai ulakwa banda kam tip tikna ya kata kaba ki ju ki kinno ya Paulus. Kumda enda kumlashai ulpha weng no ya ki kenjuri na Paulus bad ulah hukum ya ki rangba lingdo bad ya kador bar banyalom. Tiula shim ya Paulus bad ula penyeng ya u hakmat jengki. Habau Paulus ula yoi bah pedeng kata ke kenhun nadan usadusi bad ki wei bad kilalong ki parisi ula kerenjam ha kador bar. Ko para ngalong uparisi ukun jong uparisi. Ngasya tian bishar hangne namar ngangen haga jingmi pad ki bayab. Utang syuong yakine ki parisi bad ki sadusi ki lastang banyakaja bad upait pa ulaya pait arliang. Naba ki sadusi ki ong ba ki briu kin om ni pad nakajingyam bad ba judan angel ne mensiem henrei ki parisi ki ngej ha kine baro laitili. Kajing ya perta kran nangjur bad ki start an ki badai na ka kenhun ki parisi ki layeng ban kren pen e. Ngim lap jingle bamdai ai ha une ubrio. Kala bun long ba mensium ne u angel ula kren de shisha ha u. Kajing ya sa kalalong kabajur hadu kata ba orang ba sipai ula tieng yo kin shipata linkhot linkhai ya Paulus. Kumta ula hukum ya kisipai ban lekhiar sha uta upat ba bad ban pelai jubor ya Paulus naki bad ban yalam ya u shapo kakun. Hagamit kababut utrai ula yeng hajan Paulus bad ula ong yeng skem pila sakhi yanga hangne ha Jerusalem bad pidei bende kumju ha Rome ka ktien jong utrai. Kasam khat andriu kat khot iwei hadu ar san bat hinyo hadu khat wei. Do sumar yanga a Blei namar ngawandri hame ngaong milong utrai jonga ngam yo jingba light name. Ko try milong ke jingyo kenti jonga milong ki a baro bangadon bad ngadon kam me bad ya ka bha jonga ngaya ro ya utrai unong ai buit jonga ngayai don ya utrai hakmat jonga namar ba ujan ngam khuslai a kumta ka do nut jonga ka kmen bad kasngo bha na ba men IT yanga sha kanyamra but men sha bau ba i jume unmat ya ka jingpon men pen i hanga ya ka lendi ka jingem ka gospel kat kum uyo anes ka lanong ka bakhat hanyo kat khot arpho hado arpho hanrio ngam duai tang na ka benta jungki henrei na ka benta jungki toru ki bangen hanga da ka jingyalap jungki aduai bekindup yelong ka wei kopa tukin yelong ka wei hangi kumba melong hanga bat nga hame ba ka perthei kandup ngen badai mame ubalapha yanga ngala ai haki ya ka ju ka buram ka ba me la ai hanga khnang bakindup yelong ka wei kumba long mangi nga haki bat me hanga
bakindup long janai kawai bat bakaperthei kanduptep badai mame ubalapha yanga bat ba mi iye yaki kumba mi iye yanga kopa mila IT yaki hanga pangakwa bakin yadon ringkat panga hangta haba ngadon bakindup yui ya kuburom jonga kabame la ai hanga labame la iye yanga shwaba anthau ya kaperthei kopa boho kaperthei kam ithu yame henre nga ithu yame bat gini kitep bamela pha yanga ngalapen ithu yame haki pangan nang pen ithu khnang ba kajing i jome yanga kandan haki bat bangaru ngandup dan haki ka gospel jong utrai